Hello paralok, te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ïa une u dawai kynbat mo, lada phi lah ban dung ki dieng ne ki shah ha ki kti ki kjat jong phi em. Lada sahkut ki dieng ki kumto te phi lah ban sop da une, phin wad da une mo, te phi i une hangne. Une. Une mo, une ruh u dei kumjuh peit. Te phi i u tynrai u dieng bad u long bsaw mo. U saw u don hi u jait bali ruh peit. Utei, une mo. Te nga tharai phi ithuh hi. Kito, peit une, une ym don shuh u sla, nga la dep kheit mo, nga la dep wad. Phi lah mar une uba la kham ïaw kumne em, ba la heh kumne, un ym jaw shuh re. Mar da bam ruh u long hi, u jaw kum soh hi. Te phi lah ban shim tang kito kiba dang long lung em, kum ine em ah. Ba kum une. Ba kum une pat, ka mut u dang jaw bha, phi bam ruh u best bha u bam, phi bam bad muluh bad uei mo. Te une u long u dawai ba best bha, ba la phi ïoh ba kham best bha ban sop em. Ba long kum une ngan peit em peit ïa. Kum une, une u best bha ban bam. Bad da sop ha jaka ba phi dung u dieng u shah ruh u long ba best bha te paralok. Bad ngan sa pyni shuh bad ïa kane tang kane khyndiat bad ngan sa pyni shuh ïa phi mo.